Na bynta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antornews. Kublay pibaro kini kilong ki khubor bamta kasni. Ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB kala Pynsangeh no ia ka mynjur ban treikam jong ka RNB Carbide and Ferro alloys PVT Ltd na bynta South sngi lanitat haduh ban pynbha pura ia ka tiar pynjaboh jong ka PCD ban shim bakalong ka biang. Kani karai kalong hadin ka jingjurip jong ki he ka MSPCB ha ka arpsau turik urisau ha ka jakashna Ferro silicon jong kani ka company ka badon ha umyam industrial estate ribhoi ka jingpet benya kalalap e ka jingmi ka bajur na ka stack but ki jingbom ya ha ka jingpen poi ye ki jingtip ha ka rukompet benya ya ka jingmi jong ka online kat bala lap baka PCD kadang treikam ka unit kalapentip syakabon bamenta kadang don haga jing pynbha bat kalapan por South sngi ban pendep yakakam halor kane ka jing kentho udukot ka MSPCB Dr. GH ka Chermang kalap pinmi ya ka jing batha ka bati kana kat kum ka kendon lai pulai e jong ka an yada batte lakam ya ka jing jabo Hagasnem siya jok na ispa anyup saw bar ka kendon life way e jong ka an air yada bar te lakam ya ka jing jabo siya jar na ispa prap way da ka ba Pynsangeh no ya ka jing mynjur jong ka company ban treikam no mardor ka jing Pynsangeh kan sedang treikam haduh South sngi lan netat haduh bala pynbha pura ya ka PCD lates ya ka jing treikam ka biang bala IT ka kaipot jong ka jingbu denti siya ka board ong ka shithi U Dr. Chermang ulama ham balada ombud ia kata ke jing betha kala ban sya pengat ha ka an kat kum ki kendon batrai kam jong ki an ban te lakam ya ka jing jabo ka bat ka sun meneng la ban kedo bala ai jing menjur ning kong e ya ka company ban trai kam ha ka khat ndu tarik unai wing hajar lai da ka bapin thamai man ka por ka jing menjur ka badang shen la ai ka lai tarik unai tung hajar arpsau ka ba ai lahat ban trai kam hadu ka lai hui tarik urisau hajar arpunriu na ka benta ka jing penmi ka ba shipau hajar khandai spa sanpau MTPA